Haba ya de bak education tingi I bak ni sarkar kala fail hadu kata-kata nomor ba kat ki badan ki mat ki bayade bak education kini ka sarkar ka khamla ban pentri kam hadu menta. Hadihin maklemi ki jingekran na lightly ki jelang ka kanhun menteri ka sarkar jala halor ki mat jingdawa ka Federation of All School Teachers of Meghalaya Fastom ki noi kai ad hoc hakano phaisi ka Patrick Jilio arajar puar lami biang surok ban persya ya ki jing bombat kular ka sarkar. Kini ginuhi kai ki larairu ban peteng ki jingki persya klembo por bat kin samit ki surok tat hadu da urlong ka jingdawa ka chungki. Kuman sukudau bak sarkar jala banai baladem kalau kular barra yakren ya ki jingdawa ka Fastom haga jelang kanhun menteri kata ban kentiu tulop markat prahajar tengka nalor ke jingpin kiu tulop ke basan persen man usnam. Gajing yakran ha ka khat artrek jong upnai jemang kata ha ume ha bangi layo ban yakran rubat uwei neki ofsa sarkar iba DP Walang bat kumjuru bat Chief Minister jong Meghalaya atau Kondot Songma ngila yakran da kabashai ba ngikeli ki kanutli ki cabinet meeting pidon kam ba pin aino yang ia kata ka jingdawa jongi but ki kila ong ba ya kata ka proposal jongi kila khampen bha ka baningkong but ka baar ki ong ba maximum kindon kam lightly cabinet meeting ki ong ru ba tharai tangha ka first na ka second cabinet meeting kin pendap no ya kata ka kam jongi hindai menta la ya lightly cabinet meeting kumba ngilai imminent but amdan ai kata ka jingkran halor jong kini ki no hikai ad hoc te ngam tip ka ai ka daw hendrai ba ngi tip tang ka wei ba ngi te ngin ne aka nong rem jongi haka ba haka khat ar tarik ru ngila pen kre bangin sa miet hang ne ha khmat jong kani ka secretariat but ngin sa miet kini ki lenti singkian jong ka shalong te mentas ngi ngila wan bat ngila pen kre la dia bangin sa hang ne lada ka don kita kinap kitung ki ke rum lai tang ba ngila pen kre bangin sa miet be hang ne barok shimet mentas ngi kum ka jingkular jong Chief Minister yangi ngimla bangin ong hajing sya kan ba ukular kai haka tu kasngi namar omdei tang Chief Minister bala kular ndai la kularu da ofisa sarkar bangi la shania bhadu kata-kata isa DP Walang te hendrai hadien bangi I ba kata ka jingkular jongki ka khamsai so ye tingila kan bangin ong ba menta tharai kila syukular kai yangi te ba kila kular kai ngi pada ngi nebe kata ka jingite jungi ngi ong ba lada kamjai ai tengin haban wan thai sini tengila thoru ya ko open lata kata ka khat artrek jong u jelew lani ujun ngila tho saki kot khubor ba pher bala penmit ko kot khubor ba pher kata ka open lata ngila ong ba lada ka sarkar ka kam sngap hi te kamut ngi ngin haban wan bat ngin haban ya protes biang sai sien te kumta ngila wan hakane ka sngi hang ne bangin protes bangin pensngau ya kita ki ya kata ka sarkar jungi ka bakulut do kata lada ka khot biang ka sarkar ban kran yangi ngingin syuang be ba kan aino ya kata ka order menta ngim up syu ya kata ka cabinet meeting ngin syu pan be da ka order ba nadu ba kala ka sarkar kala permit da kani ka order ba kala penteri kam ya kani ka demand jungi nadu kani ka tarik menta ngi syu abet tang ka order na ka sarkar ngim up syu ya ke dangi ya kran sabat no ban nuru ngin abet ya ka order Hakawai pat kaliang unong aiktin ka Fastom ba mebon lingdo ulo ong ba ka sarkar kala phiel lakatnat puli puti ulat herting ka sarkar hakabai dei bat karai ban thung chairman bat managing director lakajong kajong hakatnat MECL haba ya de bak education tingi I bak ni ka sarkar kala fail hadu kata-kata nomor ba kat ki badan ki mat ki bayade bak education kini ka sarkar ka khamla ban pentri kam hadu menta te khamtam ka bayade bak kani ka jingdawa jungi kita ki no hikai ad hoc haba la handeus na menta ka sarkar kala kular hau snam arajar ka khandaru khampoi shai bat menta ka jingkular ka ba kala ayangi ha ka khat artrik jong ujemang ru ka khampoi shai te haba ya de bak education tingala ban ong ba kani ka sarkar kala fail totally ngila ban ong ba kani ka sarkar kambat kular ha ka ba ya de bak jingdawa jungi kawai ka ba ka daw ba ngatrai ba kani ka sarkar kambat kular ha ka ba ya de bak education kalong namar ba pi naka education amdan jingmi ai naka education hindai ka dantang ka jinglut te ka jinglut nai naka plating ka jong sarkar te kumba pi ka tu ka cabinet meeting menen kini kinong tray jong ka MECL kirang syaki dang menno te menta ka sarkar kala segregate ya ka post jong chairman badu MD but unia ka post jong MD de bandai IAS kida te ladangi pe bale ya ka jing segregate jong ni ka post ha ka MECL kala
kala penduk nong susu penban ka sarkar kan namar ba kala create ya kawai ka pus ka batmai bakani ka di ka pus officer sisien bala create ya ka pus officer kemut kindan ki UD kindan ki LD kindan ki driver bat kumta ter ki pion ki baterai hapo jong tu officer ti katno ke income naka plating ka jong ka sarkar ka pelut nementa tang uwe ubreu katno ka sarkar kala pelut ladang ikan in terms of namar kadika ka department power mo ladang ikan in terms of power ladang ka sarkar ka pelut kendai po megawatt haka sibanai nementa uwe ubreu ladang i convert da chaka pisa kendai po megawatt haka si sngim de sibanai haka si sngim megawatt de ladang i convert kata ka liang ka pisa kamut 6000 6000 into kendai po kalong kendai po 1000 di kendai po wajar ka sarkar ka supelut kai haka sisngi de ken menta haka sibanai ka no ka sarkar ka pelut but ladangi ka keren chapang ka power ladangi keren chapang ka nika ayu ka sarkar ka ngimtep baka yo nong ne ka do nong dekat kum ka jing keren jong ka ya ka Syaki pres ete ngi baka do nong bat kata ka power department kalong ka budu nong haka jela jongi kamlong sufficient de haba kamlong sufficient kumnukin pinang create po susu pinang pelut susu kata ka pisah kata ka power creation jong ni ka department ti balay pade pimla ba pin ai ya kata ka jing dawa jongi kinohi kai adhok balay namar ba blessing imdan jing mi nangi ngangan ong bet sya da ka ba sya ka sarkar mo lada ka sarkar ka ai kata ka jing dawa jongi ka badai khat pra hajar but 100% na kata ka 100% ngatrai baro kinohi kai adhok ngikular balada ka sarkar ka ay ngi ya kata R% na kata ka 100% kabadai ka increment man la usnem ngin penpaino sa ka sarkar ha kaliang jong kapisa in the form of professional tax na kata ka 100% of increment te kata ka di ka jingete jungi ka sarkar menta lada ka don kam in the form of professional tax syem ya kata ka R% na kalay persen ke bangila dawa tanggatang kuat ben ong ya ke sarkar